Hadin kato kanis ni bagi beliau na Assam kilawan si maupun biang hagishnong nau para ba drone para kishnong kapur ki badon kam harum jong kalangpi klem ka jingtip jong ki bor kishnong ki artili ki seng na West Khasi Hills ki bakentop ya ka KSU kata ka Khasi Students Union but ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People ki lahiar syakate kishnong ban penlong ya ka jinglek jureb hagani ka sni kini ki ar seng ki lai kendoru ya ki rang ba shnong jong ka nau para kom phaduli drone para bat kiwe ishnong hagate ka than banya plio jingmut bat wat bnia halor ka jingwan thung maupun bean jong ka sarkar Assam kinong shnong jong kite ki than kila pen pawru ba nagaposh kapor ki brio ka Assam kila jupentot ikinong shnong daga bagi kni wat yaw mo kyu lani ka wat bat kiwe ki tiar haba kinong shnong kila trei kila kta shakiling kha ki jongki bakliya thoru ba wat ya ka pisa ki pulit Assam ro ki Japan ya nakaliang jong sarkar Assam te bat hadin bangil awan hang ni bangi yo bani kenduk lang ya ki rangba snong jong kini ki snong hang ni ladu kompat duli na drone para no para bat gini ki snong ba ter ngiyo sngo bat ngiyo i ba kamdei tangan ni jing thung be an hendrai ka jing penthut nakaliang jong sarkar Assam ya gini ki briu kala along na kapor adu ya ki balet lengkha ki batre la ki kam ki jong lejong ru ki wan ki penthut ki kini ki tiar tre ki jong ki nang ta pada kadon kawi ka jingja ka bang ngiyo sngo hadu ba ka jing kwa jong ki ka dei be ka pisah kini ki kilong ba nakaliang ka jongi ka seng hi ki atli ki seng ki bawan hang ni ngim sngo tenat ya kani ka jing le jong sarkar Assam menta ka penuan sa hakawai pada ka jingmut ka jongi kalong ba balai ka sarkar Meghalaya pada ka sengap jar halor jong kini ki ai baro menta la bun snem kani kam dei syu ka sien ka beningkong hendrai ngatharai kala dei nadu ka por ka kilas dang hi bakan muslia ka sarkar Assam ya kani kaput ka Assam jong ba ya dei bat ka Meghalaya nadu tu por ngila syu i ba ki langkenya hi ki dei bet ki Khasi bat ki jaj ban reu garo ki badan hang ni hapo border bat ka basno si susu kalong ba ya ka status quo katrikam tang ya ka sarkar Meghalaya kaya burom tang ka sarkar Meghalaya kat ba ka sarkar Assam om judon status quo nakapor si kapor kaya pen i ya ka bor kaya pen i ni kumban suphaidin khindiat wat ngila du iki mensim ru hakani ka jing ya kini put hendrai ngim juyo i bakan jai ai nakaliang jong ka Assam niru nakaliang ka jongi ka ut kapang ka mensim habang i gini ki jingja bat lada ka sarkar hi kamla ban yada gini ki bru ki basyong hakaput ni kum ka sengin hab ban yang ban yada ki lakalong da kanu kalentiru ni kloy ban yang ban yada ki balai ka sarkar MDA ka sengap jar man la ka por shwa ban syong ka regional committee ka bamut ka ka sarkar Assam be hi ka ban pen ibor ka ban le syuk syek ka jingwan thung ka jongki ya ki pilar hang ni hapo naw para bat hadron para kini ki arteli ki snong ki ba ki wan thung ka pilar kalong ba watang ki rang ba snong ki khlem kenjok tien